jingpule na shithi u Paulus Bakun shaki Kristan Harom kalanong kapapra katakhot iway hadu khatway menta omdon jingpenrem yakitu kibadon ha u Chris Jisu naba ka anjong umensim ka jingim ha u Chris Jisu kalapellan yanga na ka anjong kapom ban ka jingyam namar u Blei ulale yakata kabaka an kamshem la bane na ka benta ka jingtlot kado da ka bapha yela ukhun ha ka durjong kado bapom batkum ujin knya satpom uba penrem ya ka pop ha kado ba unyo pendem ya ki jingdawa bahom jong ka an hangi ki bayat kat kum umensim kat kum kado kito kiba im kat kum kado ki im jingmon ha ki ki jong kado henry kito kiba im kat kum umensim ki penlet jingmon ha ki ki jong umensim bansha senshar ha kado kalong ka jingyap henry bansha senshar ha umensim kalong ka jingim ban ka jingso kado hala ki jingbrai ka kila nongshun ya u Blei kam ko ngu ya ka an u Blei bat kam la hiru kito ki balong ha kado kim la ban pensno bha ya u Blei ma phi phim long ha kado henry ha umensim lada umensim u Blei u shong shisha hapi jar u bamdon ya umensim u Chris dei u jong u lada u Chris u don hapi wat la ki met jong pi ki layam na kadau jong kapom ki mensim jong pi ki im na kadau jong kahong lada umensim jong uta ubala penmi pat ya u Jisu na ka jingyap u shong usa hapi uta ubala penmi pat ya u Jisu na ka jingyap pen im ya ki met banyap jong piru na kadau jong umensim jong u ba shong sa hapi ktien jong utrai kasam arpusau karkhod iway hadu henry kakendo baro shitalum kalong ka jong utrai perthei bat ki bashong haka ula seng ya ka halor ki duryaw ula penskhem ya ka halor ki ka liulong mano ban kyu ya ulum utrai mano ban yeng ha ka jaka kentang jong tang bakhuit ka perkhan ban ka kam ubamju mane ya ki Blei thala paru bamju smai shukor une unyo jingker khu na utrai bat ka bai nong na u Blei nong penim kumne kapateng benriu jong ki bawat yo ki bawat ya ka khmat u Blei u jakom ka gospel kat kum u Lukas bukhuit landong ka bakhat lai ka record iway hadu kendai hagata kapor don ki briu ki balayathu ha u Jisu kumno u Pilatus ula penyap ya kinong Galilea kadba kidang terwa jinknya u Jisu ula jubab yaki namar ba ya kine kinong Galilea la penyap hagane karukom hato pitharai ba kine kilalong kinong pop ki bakrautam ha Galilea em ngaong hapi balada phim kala kabamon phi baro phin yap kumju kumno pan shaphang kito ki khat prangon hasailom ki bala yam habala khellem ka kut halor jongki hato pitharai ba kilalong ki bakham sniu ban ya baro ki weipat ha Jerusalem em ngaong hapi balada phim kala kabamon phi baro phin yap kumju u Jisu ulakren haki kane kapharshi wei ubriu ladon uding dombor ha kabriso wanjo ula wan wat so ha henry shem kumta ula ong ha unong sumark per ju ha pen laisnem kenthi ngala wan wat so ha uni uding dombor pangam shem satya to khet no ya balei udei ban penle no ya ka kendo henry unong sumark per ula phai ktien I unmat sa ko kenran sa kane shisnem
ngan pu saudong jong u pat ngan ice bo ladau se so menta ka snem nyuma lem kumta pinsa khet no ya u ka gospel jong u try